Samla Rangbah na ka them Ri Bhoi, u Bah Albert Maring, uba na ka shnong Umdap, Dumu, u la mih shakhmat ban ai katto katne ki symboh kyntien ban ïapuson lang haba la ïohi ïa ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla ha ka district. U la kynthoh ba ha kine ki sngi ka ïoh kam sorkar sha ki khun samla ka la khanglad, wat lada ki la don ka kyrdan pule kaba biang. Pynban ki hap ban don ka syrnod ba ki la dep pyntbit ïa lade lane ka work experience ha ka ktien phareng. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban pynkylla noh ïa kane ka jingthmu jong ka khnang ban pynïoh kam sha ki samla. Namar kine ki jingthmu ka sorkar i kumba ka leh buit tuh bad thung na ki briew kiba nabar bad kiba lah ban thong ne pynbam pisa sha ki heh sorkar. Khublei ïa phi baroh ha kane ka por. Nga nga dei u Albert Maring na ka shnong Umdap Dumu ha Ri Bhoi District. Ha kajuh ka por nga dei u samla pule barim jong ka Ri Bhoi College Nongpoh. Ha kane ka por nga sngew ban kren ha kaba ïadei bad ka jingeh jong ki para samla kiba bun kiba la nang la stad, kiba don da ka jingkyrmen ban ïoh ka kam ka jam ha ka jingim jong ki. Hynrei da ka jingbuh kyndon jong ka sorkar jylla, da kata ka jingpan work experience, ha man ba ki lait ki post, ki government vacancy post ha ki recruitment bapher bapher, nalor ba ka pan ïa kata ka qualification ka kyrdan pule ka dang ïai ban jur ba dang donkam ïa kata ka work experience kaba ong first preference experience certificate. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka la buh jingeh shikatdei bad ka long kum ka jingkhanglad ïa ki wat la ki la pyndep ha ki jingpule bapher bapher jong ki da ka jingkyrmen ban ïoh ka kam ka jam. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka long pynban kum u mawjynthut. Ha kane ka por sngew ban kyrpad ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynkylla ïa kane ka rukom khnang ba ki samla kiba bun kiba la nang stad kin ïoh ka kam ka jam kaba dei hok katkum ka kyrdan pule jong ki, ym shuh ban pan ïa kata ka work experience. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka paw ba ka don kaei re kaei ka jingthmu ba lah ban leh buit tuh ha ka thungkam thungjam da ki briew kiba don jingïadei lane kiba lah ban thong pisa. Te sngew ban kyrpad ha kane ka por ba ka sorkar jylla ka dei ban pynkylla noh ïa kane ka rukom khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki phew hajar ngut ki samla pule kiba don ka jingthmu wat kam wat jam ha ka jingim jong ki. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.